The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Kattu katnisngi hadian babun na pedang kisamla kila du no bantoy ka examen kampion kabla khot pelong da ka District Selection Committee East Khasi Hills District na kalyang ka Voice of the People Party VPP Youth Wing haka kandai regular bear araja arpundrio kala let bani kendu ika kong Rosetta Mary Kurba ka Deputy Commissioner joka East Khasi Hills District pon panjing pensyai halor kani. Habakran sikilat pathai kubor na kalyang ba marbud dukhar u President ulaong babud ki samla ki batho i kanika examen kidai ki bawan na jingai bot kumta ula kentu i ka DC bagadai ban penbon i ki jaka tho examen lane ki center laong bagi ba apply kampion ki don palat khat san hajar ngut Henry ka Deputy Commissioner kamla ban batai kat nutli ki don ki center bat kalakular bakan seksim kia halor kanika kam na kalyang kajungi ka VP Youth Wing lawan hindu ya isi mataksi kajing kendu yai kalong ba halor katu kajing du jongki pun ngut ki candidate ki balik tho katu ka exam bala khot da ka DSC hakani ka sisa jan ka bala dep de pun bah ki candidate ki la complain habidai ba katu bat ngani thu EP ba ha katu kusngiru i president bang ba jungiru i baden dayo ya komplain bubun ba ki candidate ki bla tu bantho ya tu ka exam bla khot ka DSC bat mar kumtai la pentip yangi ka VP Youth Wing bat ha ka tu kusngi hi na kalyang jungiru ngilai let hi ha ki center baki tu ki khna ki la du bantho i ki exam te na kalyang ka VP Youth Wing jungi ngidap da ka jingsung phya hadu ka tata namar balai ba kani kamdei ka sien ka beningkong ka baja kumni kani kalalong arsin kalalong kumni baki khna ki candidate kindu ban tho ya ki exam ki jongki aba khot pelong da kani ka DSC dina kalang jungi kani ka no phasmi ka mamtang lawan kindu ya DC ban pa ni ka jing penchai mo ba boleh kali ja kumtu nomor kamdei su kasin ka beningkong kalalong arsin bat PE hi ki khna ki kalalong frustrated ba ha tu kasngi ha baki du bantho exam but nakalyang kajungi ngilapan ya explanation kajung pensyan nakalyang ka DC balik kali ja kumtu but ngilak keliru kan nungut ki candidate ki don ki ba apply ya kani ka post pion but EDC la ya thu ingi ba ki candidate baro ki don hadu komba khasan hajar ai but ngilak keli ni DC ru ba kan utli ki centers pibu hangni hapo Shillong hatu kani ka examination jong kani ka post pion fi khot jong borok kawi state ne em ilai thu ini ba kadai tang jong ka East Khasi Hills tena kalyang kajungi ngilaya keren ba bat EDC balik kali ja kumni bat nakalyang kajungi ru ngila aikin ya ka jumut mo nakalyang ka VP Youth Wing banang ni shahmat ba nakalyang ka demonstration mo nakalyang ka DSC ba kidai ban penbun ya kini ki centers nomor ba East Khasi Hills lada pishim ya ke East Khasi Hills kalong ka ba kabahe ba ka district tinadu ka Masram urang hap East Khasi Hills nadu ka Pun Usla nadu ka Sora mo kita ki konsumsi ki Shnong kilong ki bajengai ba mo ki kena ki candidate kin one for exam kin be Shlong kalong kala jengai ba ti nakalyang ka DSC pat kabu ya ki center stang hang po Shlong tingi habangi keli yakini ki center kon tuli fiburu tingi msim bayo ya kajubab nakalyang DC yong ba in sapentip yangi lingba ka jingtho tingi la kintu bat ngila kerpat EDC banani ya EDC banani khmat ide ban penbun yakini ki centers kini ki centers ban tho exam kini ki candidate ki jongi tena kalyang EDC habangi la shong perkhap ngila ya karan sani bha bakhnang ba kini ki jingja kini ki jing kimnum wanchu nang ni shahmat mo kinum bu chu kijing ya ki candidate ki jungi bapli ki candidate ki jungi kelapan kre stom haba ki let pat shaki exam hall ki jungki lani ki centers ki jungki kumun jan kali mo ba haki social media ba ki kena kilakran ba ki slam tang khendiam kimyo shu bandrung mali tho ya ki exam ki jungki bapli ki hammi da kijing yamram nang to te ka khta ki nyaki te na kalang jungi ngi smok phya ba hadu ka tata bat ngila yo bun ba ki phone call lagi candidate ba kala ja kumtu tena kalian kajungi ngisung khia bat wot ngilawan be
ban ya keren ban mir jumbut bat ka administration ling ba EDC bat ka sultanat ba hakani ka sngi ka pamenta ba EDC ru ila long willing mo ngani thu ipi ila long willing ba in pun bon no kini ki center nang ni shakmat haba don kinu ki exam ki ba khot na kalyang ka DSC mo tengaru suban ai kublai ya EDC ba ila priang ya ka jing kerpat ke jungi ya ka jing suggestion na kalyang ka VP youth wing ke jungi ngila ai kublai kerpang yi ba nani shakmat lada don ki exam pat kin kampun bon chu ya kini ki centers namta ki candidate ki jungi Norok kita ubah marbot ula kenturu iki samla bagi day ban shimkia habadon kanu ke examen tapkam bat ban poi hakapor ka babiang khnang bakanomi kanu ka jing e pat hakoi ka liang ru isngo ban kentu ya ki candidate jungi ya ki khna samla ki jungi mo ki ba wat kam wat jam mo ki ban wan tho ki exam ki ba pher ang ni khmal ada ka sarkar ka khot ti sngo bha bat ya ka por mo kentu da ka jing sngo ret na ka liang pi jungi sngo bha bat ya ka por namar kat kum ka jingwat jing tip ka jungi bana ka liang ka DSC kila bu ya ka por tha shiteng ba ki dei ban poi hapo ki examination center ki jongki but don ki center ki batang aila hadu khandai beji mo te ho ngi sngo thu namar ki don pat ki candidate ki ba wan pat na ki jaka ki banjengai teng hasor sulong flei hi mbe tang sor sulong wat wi ki jaka ru mo ki ka blok pelong ka bejur pha ngi sngo thu i ta ki jing e te kum no bangin la ta ki jing e ngi la suwan ni kindu BDC bat EDC ngila ong kum tu mene bat in sapun bon ki center bat aka ju ka por ngi sukwa ban kentu kan ki candidate jungi ba sngo bha angi kerpat ka jing songret na kalyang jungi ru ba makiru ki de ban bat ya ka por mo ki de ban mi dang stamp mo ki de ban poi shwa ya ka por shwa bikin tho ya ka exam bala bu da ka DSC mungkin di kata kan ngalai thu EP bang ngila I suggestion ya EDC ba la de ban pun no gini ki center tho exam haman let's say haman laki district lani haman laki konsumsi mo pai kum ha iskasel semta iskasel district la long ka ba he ba ka district ti kumulai thu EP mane ka sora ka mor sram kinwan nang tai la jingai ba ki pin sla la jingai ba opor slong ru mo kinwan ki candidate jungi ka jing blok ru ka badang jur ba ketika lenti nang tai ru ka surok ka badang sina ka mampat dep ka blok ru kadang sakut blok ba ngani thu EP te ngila ajumut EDC mane ti nak kalian DC ila ngila ya perkhat lang bat ila long willing ba nang ni shkmat in sapun pon yiki center tho exam te tingiru suman ai kuble ya EDC ba ila long ploy ba nang ni shkmat in pun pon yiki ni ki center tho exam am habi de bakata te ngi khamyo ban ya keren ngi khamyo ban ya keren te ya kata te na kalian kejongaru ni kalian jongi ngi suwan ban ya keren bet ba kidai ban punpun yaki centers kata kadi ka wi ka ba ngila suggestion ya ka government suggestion ya EDC ya ka administration ke jungil ba ka DSC ba kidai ban punpun bet ya ka ya kini ki centers tho exam mo xem yo su ban tho akani ka bala adat matila du benya kanu tu yo jingket ya pan jingket ai na ko kumno na DC pat namar ni babun ba to ka singi mo tinya xem yo tho su exam ma la ki poi kum tu praso pho ai ki bon ba ong poi dengan nget try ba nakaliang EDC ru in saperkhat habidai berkata mo ingin saya budin habidai berkata mo Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya